Kaei ka STOYCHEION jong ka Galatia ka ba sao nong khot ka balai. Kaei ka STOYCHEION ka ba ngi translate ha Bible ka si jingi kum ka jingi kai perthei. Upol ong wat bangiro man bangirang longi khna to ktin khna hang to ha ga ktin original kedai nupios wat mang hagapor bangindang long ki nupios ki khna ngilong mrao ken ha po jong ki jinghikai perthei man bangindang long ki khna man bangindang long ki nupios ki khna kumot u eudau u khna la ni ka ktin khna hane ka thau yu to khna ret u badang u khna ret ken u badang ha jing thumi mai lene uba adap shisnem uba dap arsnem uba dap laisnem uba dap sausnem kene ktin khna ne ga thau yo to khna ret ubadang don hapo ka jing hikai jong ki kimi ki pa ubadang hapo jong ka jing pet jong ka jing sumar jong ki kimi ki pa kataga de ktin khna hang to wan ma man bangi dang long ki khna man bangi dang long ki khna nupios ki khna ret ngi long ken hapo ke jing kai perthei ke jing kai perthei na ktin jing kai hang to ke de ktin STOYCHEION ha ke ktin Greek original ke de STOYCHEION kemot ka ha ktin prank ong ki translate ye karo she ktin prank ong ke elements kemut ke jing ke bolong elementary kemut ke jing hikai ki bolong yo khna ret ke jing hikai tanrai nala pilai ban check ye gni tin STOYCHEION la pilai Google pin lab ba ka ong kumne ka ong the letters of the alphabet ka waina ki jing batai jong ni tin STOYCHEION ke jing hikai ke bang translate ke Bible kasi ke day the letters of the alphabet kemut kumne ke jing hikai yo khna ret nagata ka daw ngi khot yi school khna ret kum gi elementary school ki ba ke panhikai abkd ax yo khna hagini gisngi ngi panhikai u da khtin English abcd so Kijika A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z XYZ dag American so kanik ka ktin STOYCHEION ka thau ya ka jing hikai yo khna bodang ret ka jing hikai ka bolong elementary ka jing hikai ka bolong ki basic teaching hikai kren yu khna hikai kno yu khna pi a pa j aja soh so hikai kno yu khna hikai kren yu khna hikai abk a for apple b for ball c for cat d for doll hikai kini ki hikai basic kini ki hikai ki tanra yu khna ret la khot ye ki STOYCHEION so gani ka ktin hang ne upol ong man bangin ang longi khna ngi don hapo ke jing hikai perthei kade kanektin hang ne kade ka STOYCHEION ke jing hikai ka bathau ya ukhna ret but upol mud banong ayu upol mud ban kren kumne ubriu ubadon kam ye kine ki STOYCHEION ubadon kam ye ki STOYCHEION ubadon kam ye ki jing hikai de ukhna ret de u nupios ubadang ha penei mai ubadang shisnem uba arsnem uba laisnem ubadang sausnem uba sansnem ubadang sha penhikai ke hikai ke ba ki balong ke hikai tanrai na do dang ret ke STOYCHEION kalong ka apply na bantau to khna ret but upol u khot ye go hukum ba ke de ke STOYCHEION ke hikai so ubri ubadon hapo jong hukum ude ubadon hapo ka jika jone ke STOYCHEION but baro ki upol batale de people baro kwe ki badon hapo hukum ki de ki nupios sudah
ki badon hapo jong ke jingikai ke stoichion ki de ki nupios sudah ki de ki kenarit sudah. So Paul ong menbangi dang ya long ki nupios ki kenarit ngiro ngidon hapo jong ke jingikai ke stoichion. Lada pilih pulih serum hari menta bangilah he ngilar naba ngimlong shu hapo ke jingikai jong ka stoichion. So lada pilih ban pulih kini hagistig jong kolosai ro long ba ar kot ba pra pinlap kumno u ketuga ketin hang to kolosai dengan pulih mengat kolosai long ba ar kot ke ba pra. Tu sumar pi yo badon uno barong lute ye pi da ke jing start perthai bada ke jing syukur bathala kat bakum ki rukom pateng jong ki briu kat bakum ki jing hikai jong ke perthai sumar pi yo pi liat hang taong pol sumar yo pi liat ha ke jing hikai jong ke stoichion namar ba pilarang ba amanta pim ngilai rang ba amanta kalong ke ke ba komik ban lek biang ban yahikai A B C A B K D biang na basdang kalong ke balong abnormal ban lek biang la ngi pulet khot ba arpho ngom kumne la phila yap no lem baru Chris na kita ke jihikai jong ke perthai okay na ga tin jihikai jong perthai ke de biang stoichion la phila yap no lem baru Chris na kita ki stoichion jong ke perthai cosmos balai la kumba pi balai la kumba imaga perthai pisha ila de ki niam ki rukom ki ba hikai wat kta wat mat wat taba ke bukum kita kin jotno haga ba penun kam kat bukum ki adong bat ki jing hikai ki breu kamut ayu kene khot kamut kumne ngila yap lem baru Chris bat ngila light na ke jing hikai jong ke stoichion ngila yap no lem baru Chris abo uyap ubriu jong ubriu bodan po ke stoichion uyap habo Chris uyap na Mario Chris lakha po jong ke stoichion hapo jong ke jikai jong hukum hapo ke hukum uyap bat habo uyap ke stoichion ke layap habo mi pat u Chris ngiru ngile mi pat lem bat u bat ngir mi pat kibri batamai uto unupios layap ukun uto khna layap unupios kerta jong ke jinglong khlung ke layap habo mi pat u Chris ngia mi pat lem bat u ngia mi pat kumubriu u balarang ba kibri ki balarang ba kibri ki batamai so Paul ong kumne ong haba ngile yap no lem baru Chris na kita ki jing hikai perthai ngile yap baru Chris na ke stoichion kesane ngile yap baru Chris na ke stoichion ti Paul ong lada pile yap baru Chris na ke stoichion balai pidang kwa ban lek pai pat shaka kini ki jikai jong ki briu ki ba ong khot ke ba buai ong wat kta wat taba wat mat kamut wat kta wat taba wat mat la bi pule ke contest ke tho kini ke tho ya ka jikai jong go hukum wat kta ya kini mlong ban kta kini omlang ban kta yo nyang psia omlang ban taba ya nyang psia omlang ban mat ya ke do sniang omlong ban mat ya ke do masi omlong ban mat ya ke do skai omlong ban mat ter gini ke wat kta de ban omlong ban longjing seng hangane si de ban longjing seng hangane gisngi kini gide ki baro jikai jong stoichion but ubriu bodon hapo ke stoichion udai unupios udai khna ubadang hikai A B C D uni udai unupios ubli so Paul ong balai pilaya yap lem baru Chris pila light naga stoichion penman pia suntanat yang ban let yang syaka bat pi suntanat igini gi ka jaka wat taba wat kta wat mat bat kumta ter kiba jotno haga ba pondon kam kiba nda bai pondon kam ki jotno kini gide ki ek gi ka nang batage khna ret gi ka jong khulong kim apply yo bangai kim apply yo briu balakha na ga jingai kim apply na ga bantau briu ubala yo ye ga jing khano blay kim apply na mario briu balakha blay umde unupios ubalakha blay ude huyos ude konjo blay ubalarangba so ka khubor hane por ga dei ke egni ge jikai perthai ladangi pule haga bible phareng ro ka translate ka pa kolosal nong ba ar
kanang bapra art ko bapra arpo ka ongi ka rudiments of the world. Rudiments of the world kamot ka element jong ka perthe kabade ka stoicheion. Jika perthe kamot ka stoicheion. Stoicheion kadai ka elementary teaching ka bolong ka basic teaching ka jika yo kulong yunupios. So ngimlong kinupios nagata daw ngilalay nagastoicheion. Ublen kerkuingi ini kendo kawaipat kapor. Amen.